Jantia Master Worker and Labour Union CC hadin ke jingalang bela pelong menta ke sikat nyau terik hador parhor ke ciliang rat jua gila shimya ke rai pan pelong da ke dor parpa jongki nong tray Master Roll hapo ke jela hakini ke arpa tering unai wek arjap san hamaran malki shilong. Nakaliang Presiden ke AJMRW and LU maki el pariat uloong kum keseng ginong balas ngi kebela terikam nadu usnam arajar khat nyo kila dap panyakran na kapor pak sorkar ban penkiw ya kabainong jongka kum ka florid kabalong sisien sansnam bat kabaar ka variable dearness allowance VDA kaba penkiw RCN sisnam lada kiw ki marbam kat kum ka Minimum Wages Act 1948. Henry minta ke kenti arhaja arpsan ke sorkar jela kam shimla penkiw shu ya ka bainong bat hadin ke jekran bat ke sorkar halor kita gi jingsiu ki badai hok banyo na kaliang ke seng ke lapan senda na ke jingtho na ke sorkar Henry hadu minta kam shimla yo pediang. Shushu Presiden maki parian ulo ongkum ke seng ke la shim ya ke rai pan pelong no na ke dor parpa jongki Master Roll hakini ka arpa tarik unai weng arjapsan amaran malki shilong pat kimat ki badan kampanye keran kilong kerpang halor ke jingbam syai kerukam siu ya ke VDA ya ke florid ba shisien san snambat ki wede katkum ke jingyo jubab jong ke seng na ke sorkar loong bakim la ban penkiu ya kene ke dor VDA namar la dep penhiar ya ke dor jong ki marba mardi Henry ha ke jingwa jingtip ke seng ya ke dor jong ki marbam na ki yo ki hat lalap ba kane kumcu na do udai kom pyang bam bat ki wede ki marba na pensngo ru ha ka te ke jingelang anya kran ru halor ka kerta ban shong that jong ki nong tray Master Roll hapo ka jela bat bandawa pentray kam ya ka Minimum Wages Act 1948 la kerpa dia baro ki opisar bakin aila di ki nong tray Master Roll bakin let syakate ke jingelang ha ka arpa tering kum ke seng ginong tray Master Roll kila ai ke jingro ya ka kenhun menteri sorkar kala dap ban shim ya ka rai ban pentray kam ya ka Meghalaya Regular Casual Worker Scheme 1996 ka union ka ai khuble ya ka sorkar halor ke ni ka sinjam ban ya rap ya ki Master Roll ki blatray posnam sheneng ban yo ya ki kam ki bahab hapo ka grade 6 mentaga sngi nagaliang ka All Jantia Master Workers Labour Union kabadai ka waina ka seng jong kinang tray belas ngi kamtam kinang tray Master Roll ki badan hajala Meghalaya kabala sedang tray kam na do arajar khatnyo ngila i kren bak sorkar ban penkiu ya ka kata ka jing sin san snem ki khot ka florid ka ar ka dei ka VDA kabadai ba penkiu arsen snem kata mustik April ba mustik Oktober katkum kata ka an ke Minimum Wages Act 1948 ta lor kan ni ngila e train do kisnem arajar khatnyo khat phara do ka por ka banta ka bingi ha ban sha thangan shlong ban yo ya ka hok te kani ka jing long halor ba kani ka sarkar jalla ka jongi ka pentrai kam yakini ki florid ban kata ka VDA sisin san snem bat arsin snem ki ayman law snem na man lakin riu banai henry yung new snem arja arpusan nagaliang ka sarkar ka klem ay show kamtam na do district of the bar arja arpusan tagadaw gani hadin bingila ekran gini kisngi kitayo bala adab ka sarkar hado baga nagaliang ka labor commissioner wa pa ke labor ula khot yangi banya karen haslo na marngi panjing sai na commission secretary jang finance but no chief minister kontrato bahato ayingi de jing tho pin pentrai kam na pentrai kam show ye kani ka floor rate ka badai ban keu ban paj ban ya ka dor bainong trai ke jongi ne bat kate ka VDA nraye gani ka sarkar hado bangi khot ye karen ngi haslo ro kampat ai ke jing tho menta lap tam ya tiyo ta halor gane ki banta ngi nagaliang ga jongi ka All Jantia Master Workers Labour Union bat ka jing ekran bat ki wai pat ki nongelam jong ki Master Roll ki badan hajalla ngila don ga ta ka committee jong ki Master Roll
hakane ka jing karen ka jongi ki bra dab halor kane ka jing bam le bam suit niyo ka sarkar ban jubam te ngila perkhat ban pelong ban khot no ia ka dorbar pajba ne ka dorbar ba jong ki masterol hakane ka ar fu ar tarik jong ni banai November ni snam ka badai ka sngi sa jan kan long gani ka dorbar pajba hang the hamadan malki shilong ka ban sedang na do ka shpeu tarik aspeu boje ta halor kane ka dorbar ka mat ka bangin ya keren bat ki masterol ka baro ka jella ka long hakata ba niyo i baka nado ni upana Oktober hado usnem banwan kadan ka jingbom shai sugar kom seu jong ka sarkar ya ki masterol kalong ba yakata ka VDA ka badai ban 1 arsen chisnem manta shik Oktober ka sarkar jella langbaw le ba commissioner la krensha yangi ba ka dor jong ki marba mardi ahyeu hahan kumbalong manta kila ahyar dor te na halor kane ni ong ai de jing tho ukhlem ai jing tho hado manta te ladangi sim ya ka jing kren jong labor commissioner ha ka jing lab jong ki na kata ka statistic baka GST kala penhiar ki marba mardi hayawahan te ka peni bangi kum ginong tray masterol kibala ai kataga bor lang ba ka minimum wages act taga dor nong sngi ka bai tray jong ki masterol kandang penhiar dor sho te halor kini ke ngin ka liang ka jongi ni ong haban keren hapo kay masterol ki badon ka jalla ngindon ki ka dor ba kan lorang taru ka jing lap ka jongi ka ni ka jing yatho jong labor commissioner baka sarkar ka lap ba ka hier ki dor ki marba mardi nagaliang ka jongi ka jing wa jing tip nabaro ki headquarters ki nongba jong ke district ngilap ba ka dor jong ki marba kumbalong manta nado struk April arjar arpusan hado manta kine sa kumjo simi ka dor jong u dai ne dal une ispa tangga kilo kompniang garang ne kompniang bam garang ne ispa san pos pa angrepho ngimtip hangno ba ka sarkar ka ong kala hier dor te ngi oi ba kalasai la wai jong kinong tray masterol ke bagkam kadang mi isngi kadang bon henrei ka kapisa kadang hier tekan kta ba ya ka jingem jong ki masterol ki bala sania ya ka kamai man penbiang ya ka bam ka di ya ki khon bat ka yeladero nakane te halor kane ngindang ya karen chusho sakawai ka banta ka bakta ba yangi ka longba karata kasnem ban song that ki masterol kane kapun kulmar manta ye baro ki masterol bana jalla Meghalaya namar ki don lightly ki snem ban song that kawai ka sarkar ki officers ki pantrai kam ki ong san po prasnem kawai pat repostnem kanrai ka ai ka bala ai manjur daw governor hosnem arajar khandai kalong ba ki masterol ki dei song that ampalat ya kan repsonsnem dahlor kane ngin ya karan haga ne ga dorbar kaban salong arpoa ta ka ai ga jing kharang ga jongi manta khnang ba kita ki kandon ki bala pan ko board ka minimum wages act 1948 ki dai ban trai kam hangne hajalla Meghalaya tangi bo ga jing karpan ya baro ki officers ya baro ki engineers ki badan department of health ban palaj ban ailad ya ki masterol bakin lej simbanta ka ni ka dorbar ka man lang arpo artareng balay ngi ong ye kan ni ba ka dai bandan ka jingi tiplem ka jingi sngew lem ya ka ni ka jingjia ka ba kta ya kar kom trai kam jongi ki masterol langi dan ki dai ngi parado pagi ba dai trai jongar sor jongar ni ka jalla ngimdan ka man sim ya tiplem sho temat kin sa ot ya ka bainong sngi la dikilaj thi tena takadang ibu gajing kentu ya baro ki master ki badan ha jalla Meghalaya nado na jaintia ha khasi badgaro matsabhoi sabaro banyami pajba baro ha kataga arpo artari namar kandai ka sin ka manengko ha ka ba ka ji ka lo lang ki master ngin ya karani gini kiman kawai pat ka bantang ka bangin ka all jaintia master workers labor union niya i hagilat hai khubor ba ka cabinet ha ka jing yalam jong chief minister konrat sangma kila akran hakine kisngi ban pentrai kam hok ya kata kam Meghalaya regular casual worker scheme 1996 ka bangi khot ka RCW
ngi nagaliang ga union ngi ai khubala yo chief minister Conrad Sangma bat ki kanhun menteri ba ki la pedeng ban bakini ki ba yo iga RCW kata ga mot ki bala trai hosnem chaneng kin yo ya kata ka post chokidar ki post group D post ki chokidar ki pion ki khalasi ki cleaner kini kita te ngi nagaliang ga jong all Jaintia Master Workers Labor Union ngi penpau ngi ngajing ngo yo chief minister ba kila pedeng na kabinet ban pentrai kam hok ya kaneka scheme ka badan hok ban yo ki masterol ki bla trai palat ya kas posnem te halor gani hoj ngi ngi snem gi banai bla deb ngi la ajing thop man laga por ngi la yak hir on menta gani rei menta ka chief minister bat kim kunhun menteri kila manjur ngi ai khubalai halor gani ban ngi kermen menta nagane ka jing karpat ka jengi ba ka VDA ba ka dai ban pentrai kam arsin sisnem ban kew ya ka pisa jong gi mastero bat ka ne ka sisen sansnem ka dai ban trai kam hok na lo nang taro karpat yo Conrad Sangma chief minister bat kunhun menteri ban ya pajlam ba ki marba mardi ki badan hayawahat kumbalong menta kidang kiyo kidang ne sa katjo don ki benta ki mar tabing ibo ka jing karpat ba kane ka ya ka sarkar ba kan aino ka jing tho man penmi ka hukum ba dai ban penhir dor ki mar ki mata ki marba mardi hayo lada ka sarkar ka laban le kumne katkum ka jing ya kren ki ong baga GST haki essential commodities ne ki marba ka lahir ta ka sarkar jalla ka dai ban penmi ka jing tho ba kini ki dukan ki wholesaler kini ki stockist makiro kintip bala penhir ngi kinong bam inong thiro ngintip ba kini ki de ki dorjong ki dal kane ka blo kane ki phniang kintip ya ka dorjong ki kat kum ka dor sarkar la ka sarkar ban le ya kane kamot kadai ka jingyarap ka jimmantoy jong unong songsnong hanrei ka jing krentang ha ki officers khlam ka jing tho bala penhir dari ke marba mardi kani ke bamla panlong ban nginam pediang hero te kini ki bantang ki bangi ko ban ya karen hagani ka arfu artarek ngindang ya karen te ngikermen balang ba kani ka general meeting na ka dorbar pa ba kan mi karai hagata kasngi haga baka sarkar jadlaro hapo jingiram khamat jong chief minister Conrad Sangma uwengi yo I udon sisa kata ka mensim ban yeram ban ye kersan lem yangi kirit kiria ginong tribal las ngi haka jalla tengi kermen ba ka arpu artare ki masterol baro ki badan haki department ke ba pher yang ko sarkar jalla kin mi sekhaman ban aikti tikdiang ban sim banta ban ye keren naga banta ba kini gisnem ban wan kham tam na do banai April arjar arpun rio kini ki hok ki jongi ki bala don lupa akat kum ga an kin trai kam kat kumbala penkup bor da ka minimum wages act bat ki vai pat ki an hangi kinong trai belasngi